Ulat ke Jila Meghalaya Upagu Chauhan minta kesngi ulale jengo ia ka Land Ports Authority of India kapadon hadauki. Kini ke jingle jengo kalong man penlong ia ke jingelang kemi benya ringkat ki kli do jong kitanat baper jong ka sorkar pedeng ka sorkar Jila ki rang bak snong jong ki snong ki thawa marjan bat ki sipai BSF. Lasen ran lang ya ulat da u commissioner bat secretary u Dr. BDR Tiwari ringkat u deputy commissioner ketenat custom Shillong u Animesh Tiwari bat kiwei. Lawan Malaysia mentah ha kejingelang da u superintendent of police u ba Chempang Sirti u ADC u ba FB Basan i SDO ka M Amlaren i kong JU Kharpuri u assistant commandant ka 4th battalion jong ka BSF u Pankaj Kumar bat i SDO ka Penursla i Warjri ka menteri